Naka nika channel ke jong in pen ICP ya kene ke video ke ban sarwai da ki kena sakri duan jong ka balang snong salini koloni Paris Jawai ha kene ka sngi baar ka lai pelterik jong ni benai naitung arja apusal bangi kermen ba kini ki kon samla jong ka balang salini kin le bah ka ban rawai ya kene ki jingrawai na ka lenti beneng but nak nik channel ngin nang ya ni shu pi ya kiba bon ki jingrawai kiba answer rawai da ki samla la ni ki long kmi long pa ki baton ka sap rawai na ka ni ka Paris Jawai chongi bless bon